Rising in all, Jisu synshar. Jisu synshar, Jisu synshar. Hallelujah. Hallelujah. Are you feeling excited? Kumno? Phi long excited baroh? Phi kmen em? Balei phi kmen? Balei phi kmen? Namar balei? Ïoh sngewbha nga. Balei phi kmen? Ba ïeit ïa no? Ba ïeit ïa no? Jisu, katno phi ïeit Jisu? Pyni, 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 pyni. Wah, bre ki khynnah ki shu baroh ki ïeit Jisu. Bad ta ka daw Jisu na bneng mynta ruh peit ong nga ïeit katne ïa phi ruh kumjuh. Amen. Ngin rwai na ka por mynta, ngin rwai da ka jingkmen, ngin rwai namar ba ngi ïeit ïa U Trai. Bad baroh na ka por ngin ai ka jingthap kti biang sa shisien ïa baroh ki khynnah ki ksew. Lem kumjuh ngin ai ka jingthap kti namar i Isaac bad i Azariah ba la wan tem bad ngi na ka por mynta. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Ready? One, two, one, two, three, four. Hey! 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 One, two, three, ngin ong. Jisu! Nga ïeit ïa me! Oh, Jisu! Nga mane ïa me! Oh, Jisu! Nga ïaroh ïa me! Ngin ong Jisu! Nga maya ïa me. Oh, na bneng me wan, oh, sha kynnoh jingïeit jong me bym lah ban thaw. Yeah, baroh ngin ong lang. Sa shisien ngin ong, na bneng me wan, oh, sha kynnoh jingïeit jong me bym lah ban thaw. Ngin long excited. Wei ar, wei ar, na ngin ong Jisu. Nga ïeit ïa me. Ngin ong Jisu. Nga ïaroh ïa me. Ngin ong Jisu. Nga mane ïa me. Ngin ong Jisu. Nga maya ïa me. Ïa la jingim mem shym tyngka namar jong nga. Yeah, ngin ong. Yeah, sa shisien. Ïa la jingim mem nam. And I was happy and I say, one, two, three, let's go, let's go. Jisu. Nga ïeit ïa me. Ngin ong Jisu. Nga ïaroh ïa me. Sa shisien Jisu. Nga bakhraw ïa me. Ngin ong Jisu. Nga maya ïa me. Ngin pynkhih la ki syngkai mynta namar ba ngi ïeit ïa U Trai babha, ngin ong. Kumno ngin ong? Sa shisien mynta ngin ïa pynkhih la ki syngkai shisha lada ngi ïeit ïa U Trai jong ngi, ngin ong. Nga kwah phin ong jam. Yeah. Nga bakhraw ïa me. Oh Jisu. Nga maya ïa me. Jisu. Oh Jisu. Oh Jisu. Oh Jisu. Hey, ïa la ngin ong Jisu. Nga ïeit ïa me. Hey Jisu. Nga mane ïa me. Ngin ong Jisu. Nga bakhraw ïa me. Ngin ong Jisu. Nga maya ïa me. Haduh katne katne me ïeit ïa nga shisha. Mynta ngan pynbna ba nga ïeit ïa me shisha sa shisien. Haduh katne katne me ïeit ïa nga shisha. Mynta ka dei ka por jong nga ba ngan pynbna, ngan ong ba Jisu. Nga ïeit ïa me. Hai Jisu. Nga mane ïa me. Oh Jisu. Nga bakhraw ïa me. Oh Jisu. Nga maya ïa me. Yeah. Oh yeah. Come on, yeah. Let's go. Yeah, yeah. Oh yeah. Come on, come on, yeah. Oh yeah. Ngin ong yeah, yeah. One, two, one, two, three, let's go. Jisu. Nga ïeit ïa me. Ngin ong Jisu. Nga mane ïa me. Ngin ong Jisu. Nga bakhraw ïa me. Ngin ong Jisu. Nga ïaroh ïa me. Oh yeah. Oh. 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 Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngut shisha ngi ïeit ïa U Jisu? Katno ngut ngi ïeit ïa U Jisu? Ka daw kaba ong ïa phi, U Jisu u ong ngi hap ban ïeit ïa u da kaei kaei kane, kaei kane. Dohnud, nangta kaei shuh? Mynsiem, nangta kaei shuh? Jingmut, nangta? Nangta ngi hap ban ïeit ïa ei? Wow, ngi hap ïeit ïa no? Kumba ïeit ïa no? Mano ba dei paramarjan jong phi? To mano, peit, peit ïa paramarjan jong phi. Mano ba ïeng bad phi mynta? Peit ïa phi. Peit ïa ka dur paramarjan jong phi. Peit. To. Peit ïa paramarjan phi, da ban ong nga ïeit ïa phi. Sngewdang para sngewdang ong nga ïeit ïa phi. Kumba U Jisu u ïeit ïa nga. Nga ruh ïeit ïa phi. Amen. Ngi hap ban ïeit iwei ïa iwei ha kane ka por. To ngin rah, ngin ai ka safety shuwa ha kane ka por mynta. Hallelujah. Come on. Hey! We'll go excited and happy and sing together. We'll sing. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Say it, say it, say it. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. One, two, three, we sing. Yes, Lord. Hey! Amen. Ready, once again. Yes, Lord, we sing it now. Yes, Lord. Hey! Hey! Sickness, sickness, sickness. I'm trading my sickness and my pain. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Say, sing it on. I'm trading my sickness. I'm trading my sickness. Hey! I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. One, two, three, we sing. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey! Hey! Amen. We all na, na, na. We sing na, na, na. Hey! Amen. Sa shisien, sa shisien, kwah ba ïoh sur, sur jong phi. Nan, nan. Na, na, na. Amen. One, two, three, we sing. Amen. Mynta ngin wan Khasi, nong, ïa Khasi. Nga bret lut ki jingsngewsih. Nga bret lut ki jing. Khuslai. Sa shisien, sa shisien, jingsngewsih, jingkhuslai baroh ki nong la. Nga bret lut ki jingsngewsih. Hey! Nga bret lut ki jingkhuslai. Nga pyndem ïa ki ha ka kjat jong U Trai. Wei, ïa la ïa no. Amen. Sa shisien ka sur ba jem jong phi ki kynsoh praise ki nong la. Ho, ho, tra. jingpang, jingpang. Nga bret lut ki jingpang. Nga bret lut ki jingshitom. Nga pyndem ïa ki ha kjat jong. Nga da pang ne ka por phi leh ïa u, phi leh da pang phi leh kumno? Kham jam kham ïa. Nga bret lut ki jingshitom. Ba ki khynnah ki ksuid baroh kin ong lang ïa nong. Nga ngeit ha me, amen. Ngin ong hooid Trai. Hooid Trai nga ngeit ha me. Hooid Trai. Amen. Nga kwah ki khynnah ki ksuid ki rwai jam kin ong na na na. Na na na. Kumno? Kumno? Volume up, volume up, volume up, volume. Na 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 na. One, two, three, ong. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Oh. Katno ngut ki pdeng jong ki khynnah ki tuh ban pule Baibl? Teng teng shu thait ban pule Baibl. Teng teng shu thait ban duwai. Katno ngut? Shu long kumta em? Ne phi baroh phi hok lut seh. Hana shu thait em teng teng ban pule Baibl ban duwai. Shu long kumta em? Teng teng shu wan thait ni, mynta shu thait ni. Ni sa pule lashai. Shu long kumta em? Teng teng shu klet em teng teng ruh? Ha? Shu klet em? Phi tip da wan kumta, phi tip leh kumno? Da long kumta, phi tip ban leh kumno? Phi tip ban leh kumne. Nga bret lut ki jingjaituh pule Baibl. Nga bret lut ki jingsngewthait ban duwai. Nga pyndem. Sa shisien, sa shisien baroh ngin ong lang. Hey. Nga bret lut ki jingjaituh pule Baibl. Nga bret lut ki jingsngewthait ban duwai. Bad mynta u Jisu u la pyllait lut ïa ngi, ngin ong hooid Trai hooid. Hooid Trai hooid Trai nga ngeit. Amen. Ngin ong hooid Trai. Amen. Na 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 ngin ong. Na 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 na. Na na na. Amen. Sa shisien khynnah baroh kin ong na na na. Na na na. Feeling excited and happy, we say, "Yes, Lord, yes, Lord." Amen. Nga bret lut ki jingshah pynshoi ha u Soitan. Nga bret lut lada u wan ban pynshoi ïa nga man la ka sngi. Ngan ym oi lad mynta ka sngi. Nga leh kumno? Nga bret lut kita jong wei. Ha u Jisu. Ta ka daw ko ban ong phi lada Soitan man ka sngi u ong ba, "Hey, leit kit sur mynta ka sngi mo." Phin ong kumno? Em, shong ha ïing mynta ka sngi mo. Hooid. Peit da ka TV mo. Leit kan sha park mo. Ni ïoh shuti te leit kan sha park kan. Ni shong ha ïing kan mynta ka sngi ni, da ka slap ni shong ha ïing kan. Phin ong kumno? Ym lah, ym lah, ym lah. Ym lah, ym lah, ym lah. Ym lah, ym lah, ym lah. U Soitan ym lah ïa nga. Shisien. Ym lah, ym lah, ym lah. Ym lah. Ym lah, ym lah, ym lah. ban pynshoi ïa phi man la ka sngi, phin ong kumno? Pynshoi man la ka sngi, ngin ong kumno? Um pynshoi man la ka sngi, ngin ong um lah. Wei, u Soitan um lah ïa nga. Ha kyrteng, ha kyrteng, ha kyrteng. Kham jam ngin ong. Kham jam ngin ong. Kham jam ngin ong. Ha kyrteng, ha kyrteng U Jisu, ha kyrteng U Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ha kyrteng U Jisu, ha kyrteng U Jisu, u Soitan u hap ban phet, ngin ong. Ïeng skhem ha kyrteng U Jisu, ai ba lah ban ïeng pyrshah. Ha kyrteng U Jisu, Jisu, ngi ïoh ïa ka jingjop. Ngin ong lang. Um lah. U Soitan u don haei mynta? Ha kjat jong nga u Soitan u don haei mynta? U Soitan u don haei mynta? Ngan kyrdem kein shisha mynta. Ngin ong left side left, ngin ong. Ngin ong. Ngin ong. Ngin ong. Ngin ong. Ngin ong. Wei, ala ngin ïa kyrdem, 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 kyrdem. Ngin ïa kyrdem, kyrdem. Ngin ïa kyrdem, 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 kyrdem. U Soitan um lah ïa nga. Ngin ong um lah. Um lah, um lah. Hey, ngam dei ban rwai kynso. Ba sngap beit ba ju rwai kynso, sngap ne em? Hey, phi ban hla tang ka por ba ïathuh kane i miss. Phi dei ban ïakren tang ha ka por ba ïathuh kane i miss. Phi dei ban ïalehkai ha ka por ba ïathuh kane i miss. Phi dei ban ym rwai ha ka por ba rwai. Balei phi ong em? Balei phi ong em? Namar lah mano? Lah ma nga ban ïawei. Ym ïohsngew phi ong kumno? Lada la wan ban ong ba ïalehkai, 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 ïalehkai. Pynlehkai, pynlehkai, lehkai, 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 lehkai. Ha? Tang ngin ong kumno? Um lah, um lah, um lah. Wei, ar, lai. Um lah, um lah, um lah. Um lah. U Soitan um lah ïa nga. Da lei lei mem lah ïa nga. Kumno phi ong? Da lei lei. Sa shisien. Sa shisien. Da lei lei mem lah ïa nga. Da lei lei mem lah ïa. Taka taka sa ka voice. Okay, da lei lei mem. Sa shisien, da lei lei mem lah ïa. Hallelujah. Ïaroh Trai. Ba ka daw em, kiba don bad U Jisu em, kim ju rem lano lano ruh. Lada ki rem em U Jisu ai bor biang ïa ki, ba kumta ki strong biang, ki khlaiñ biang, ki ong biang mano ba tough. So em, ta ka daw phi baroh phi dei ba tough jong U Jisu. Amen. Phi dei ba strong. Dei em ne na? Ba strong jong no? Jong U Jisu. Ta ka daw ngin ai ka jingsheptieng ka por sha U Trai. Ngin ong Jisu, nga ïeit ïa me. Nga long ba strong. Kham khraw ma me hapoh jong nga Jisu ban ïa u Soitan. Ta ka daw nga long ba strong. Ngin ai ka jingsheptieng ka por sha U Trai. Story time. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai namar ba ka kyrteng ka jong U Trai dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh baroh. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha ka Kids of Praise, ka jingshakri hapdeng ki khynnah. Kynmaw, U Blei u ïeit bha ïa ki khynnah bad u khot ïa ki khynnah ban wan sha u ba un ïoh ban kyrkhu ïa ki khynnah baroh. Katno ngut ngi kwah ba U Jisu un kyrkhu ïa ngi? Ngi baroh ngi kwah em ba U Jisu un kyrkhu ïa ngi? Hooid ne em? Te ba U Jisu un ïoh ban kyrkhu ïa ngi, ngi hap ban wan hajan jong U Jisu ne ban phet jngai na U Jisu? Very good. Ngin wan hajan U Jisu ne ngin phet sha jngai na U Jisu? Wan hajan. Te haba ngi wan hajan jong U Jisu em, U Jisu ruh un ïoh ban kyrkhu ïa ngi ne ban tim ïa ngi? Kyrkhu ïa ngi. Very good. Hynrei sa kawei ruh pat. Khnang U Jisu un ïoh pat ban kyrkhu ïa ngi, ngi wan hajan jong U Jisu, ngi dei ruh pat ban kohnguh ne ngim dei ban kohnguh ktien jong U Blei? U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin leh kumno ktien jong u? Ba ngin kohnguh ïa ka ktien jong u. Phi tip, shisien la don, sngap bha. Shisien la don ar ngut ki shipara. Katno ngut? Ar ngut ki shipara. Bad i dei iwei iba heh, bad iba ar iba rit. Mo, shu buh ngin ong i kong heh bad i kong duh. Mano? I kong heh bad i kong duh. Mo, ar ngut kine ki shipara kynthei. I kong heh iba heh, bad i kong duh iba khatduh mo, ba rit. Ha kawei ka sngi i la wan i mei ha ïing bad i ïohi ka kamra jong ki em. Kamra jong i kong heh bad kong duh te. Namar ki share lang mo ka kamra jong ki. Phi tharai ka khuid ne ka i lyngkrang lyngkrung ne? Ha? Bun sien ngi pyrkhat beit ba ka kamra jong ki khynnah ka long beit kumno? Ka long lyngkrang lyngkrung. La kawang ka juti shiliang, ka muja shawei, ka bag shawei, ki kot shawei, la tar ki kot, la bret sha kyndong, la draw lut ki kynroh, la thoh ha ki kynroh. Nangta ki jaiñ ruh ym ju khliap hapoh duli, kawang beit hei ha jingthiah lane ha shuki. Em? Hato dei ban long kumta? Kata dei good manners ne bad manners? Te ngi hap ban long, ngi hap ban nang ban lum ne em dei ne? Ha? Dei em? Ngi hap ban nang ban lum ban lang naduh por dang khynnah. Mo, wat ong ong mynta nga dang rit, wat phah kam ïa nga, nga dang khyllung. Katno ngut shu ong balei phah kam ïa nga, nga lei dang rit. Phah ïa kong kong, phah ïa i bah, phah ïa i mei lane phah ïa i papa. Ngi hap ban leh hi em? Hooid ne em? Hooid ne em? Ha. Te ha kawei ka sngi haba i mei i wan phai sha ïing bad i ïohi ta ka kamra jong i kong heh bad i kong duh ka long lyngkrang lyngkrung, ka jaboh khlem sar, shu bret beit ki tiar ki tar, ki bag, ki kot, ki jaiñ, ki juti, ki muja. Bad i ong kumne. Bun sien shu phah kam ïa ba heh ne ba rit ne? Ha? Bun sien shu shah phah kam beit ïa no? Ïa kiba heh. Katno ngut sngewtynnat ban dei ba heh? Oh, nga te nga kmen ban dei ba heh, ba nyngkong namar ba nga sngewtynnat ban trei kam. Sngewtynnat? Ha? Sngewtynnat ban dei ba heh tang ban leh kumno? Tang ban ïoh leh heh nei. Ha? Ban ïoh leh heh. Ei, dei ban kohnguh ïa nga, nga dei kong kong. Dei ban kohnguh ïa nga, nga dei u bah. Bun ki leh heh. Hynrei da phah kam pat shait thait dei. Shu ong u phah kam beit tang ïa nga. Balei ym phah ïa i para? Am? Shu ong beit phah kam beit tang ïa nga. Te haba i mei phi tharai in phah lum ïa no, ïa i kong heh ne ïa i duh ne? Kong heh. Ha? Phah lum ïa no? Kong heh. Ïa i kong heh. Balei? Namar ba i heh am. In sa ong ma phi namar ba dei kong kong, phi dei khun ba heh, phi hap ban lum. Te ine i kong heh pat i ong kumno? I ong ni mei phi te phah kam beit tang ïa nga, ym ju phah re ka duh. Phah kam beit tang ïa nga. I ong ki ong, ong ïa i duh ban lum. Te ine i mei pat phi tharai I sngewsih ne i kmen ne da jubab kumta? Sngewsih em? Te hynrei dang don sa mano? Ha ïing dang don sa mano? Don sa mano? I duh. Em? Te i mei pat i ong, duh, i khun baieit jong nga. Duh, khie duh, lum noh ka kamra. Bad i duh pat i ong kumno, i ong, to mei. I ong kumno i duh? To mei, ngan sa leit lum. Hynrei da la mih pat i mei, i duh i leh aïu? Peit mobile. I leh aïu? Peit mobile beit. La peit aïu, peit aïu, peit aïu hapoh mobile. Bad i kong heh pat, mynta i ong, nga la tip lypa hi, ine i duh em. I nang tang ban shu ong, to mei, i nang tang ban shu ong, to ngan sa leh, ngan sa leh, hynrei i bym ju leh. Te i kong heh pat i sngew long sngewsih mo bad i ong ni, balei nga ong kumto i mei. Shu ngan leit lum noh. Mano ba leit lum kamra pat mynta? I leit lum i kong heh. Hynrei phi tip ha ka Bible pat la thoh shaphang arngut ki shipara shynrang. Shaphang jong no? Arngut ki shipara shynrang. Ong bad nga Mathaios 21. Ha ka Gospel katkum u Mathaios lynnong kaba 21 em, u Jisu u batai, lane u ïathuh ïa kane ka pharshi shaphang arngut ki khun. Bad kita ki arngut ki khun em, ki shipara, boys mo, phi ruh arngut dei shipara ne. Ba heh bad ba rit ne, u bah bad duh ne. Bad hangne ruh, ha Mathaios lynnong ba 21, na dkhot ba 28 ter ter lada phin pule, nga kwah phin leit sha ïing bad pule. Pule katno? Na Mathaios lynnong kaba 21, dkhot ba 28 ter ter. Mo, hangto la ïathuh shaphang arngut ki shipara lane arngut ki khun. Ba une u kpa u don kawei ka bri sohwaiñ. Mo, don kawei ka bri sohwaiñ. Long ka kper mo, ka lyngkha. Bad hangta une u kpa u khot ïa uba nyngkong. Shu buh mynta mo, la khot u bah. La ong, bah, bah, khie seh khun. Khie leit sha ka bri bad khie leit ban trei hangta. Leit ïarap lem. Bad une u bah pat, kumba ong kong heh, shu ong kumno, ki khun kiba heh, shu ong, uf, phah kam beit tang ïa nga. Shu ong kumno? Katno ngut shu ong, da phah kam i mei, phah kam i papa. Shu ong beit, ni phah kam beit tang ïa nga. Eh? Shu ong beit phah kam beit tang ïa nga. Ïa kiwei ym ju phah. Ngi baroh ngi ong kumta dei. Une u bah ruh em u ong i pa, ni nga thait ban leit, ngam leit re, u ong kumta. Hynrei don sa mano? Don sa mano? Don sa bah duh. Dei? Don sa bah duh. Une para pat, haba u kpa u leit sha u ba ar pat, u ong, ni ko duh, khie seh khun. Leit ïarap lem, khie leit trei lem ha ka bri. Mo, ha lyngkha, khie leit trei lem ma phi. Ba une u bah duh pat u ong kumno, phi trai? U ong kumno? U ong kumno? U ong, to pa. Kynmaw mynne ruh i duh i ong kumno? To mei. Mynta i duh ruh u ong kumno? To pa, ngan sa leit. Hynrei mynne itu i duh i leit ban lum kamra. Mynta une u bah duh ruh em, u kham leit ban trei. Mo, kham leit ban trei. Hynrei une u bah heh pat u sngew don jingkynduh mo, sngew don jingpynrem ba ong, ni balei nga ong kumto ïa i pa, balei nga ong ngam leit. Haba i dei i pa jong nga, i phah kam ïa nga, ka kper ruh, ka lyngkha, kane ka bri ruh ka dei hi jong ngi, te nga dei ban leit ban trei. Ha ïing lada phah kam, phi ong kam dei ka ïing jong nga? Ka dei. Ha? Dei ne ym dei ne? Lada phah trei ha ïing de, ban ong, khie pynsar lem, pynlum lem, pynrah lem. Phin ong, kam dei ka kam jong nga, kam dei ka ïing jong nga, dei ka ïing jong phi, phi trei hi ma phi, ong kumta i mei i papa. Em ta? Em, em? Haba ngi sah ha ïing, ngi dei ban ïarap lem ïa iwei iwei. Hooid ne em? Ngi dei ne em ban ïarap ïa i mei, ïarap ïa i papa ha ïing? Dei em? Kumjuh ruh, une u hynmen em, u la sngew don jingkynduh te sngew jingpynrem ban ong, balei nga sa ïaleh nga ïa papa? Nga dei ban leit ban ïarap ban trei lang. Bad u leh kumno? Shibit, u la leit bad u la trei. Hynrei une uba ar u duh pat u khlem leit. Mano ba ong em hynrei sa leit ban trei? Mano? Bah Heh. Dei. Mano pat ba ong to pa hynrei khlem leit? Te mano ba kham bha na kine ki khun ba ong em hynrei u leit, ne uto ba ong to hynrei khlem leit? Ha? Uto ba ong em hynrei pat u leit. Ka ktien jong U Blei na ka shithi u Jakob ruh lynnong kaba nyngkong. Shithi jong no? Shithi u Jakob. Ka lynnong kaba nyngkong. Ka dkhot ba 22. Dkhot ba katno? 22. Shithi u Jakob lynnong kaba nyngkong dkhot ba 22. Ka ong, wat nym shukor noh ïa lade da kaba long tang ki nongsngew hynrei ym ki nongleh ïa ka ktien. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin dei tang ki nongsngap ktien jong U Blei. U kwah ngin leh aïu pat? Da ngi la sngap. Da ngi la sngap ktien jong U Blei ngi dei ban leh kumno pat? Ngi dei ban kohnguh. Very good. Ban kohnguh mut aïu? Ban ong to mei, to papa. Ong kumta. Kohnguh dei tang ban ong kumta. Haba da ong kohnguh mut aïu? Hap ban, very good. Hap ban leh shisha, very good. Haba ngi ong ngi kohnguh, ka mut ngi hap ban da leh shisha ka ïa kata ka ktien. Kumba une u hynmen, lane u khun uba nyngkong, ha kaba nyngkong te u ong, ngi nga thait ban leit. Hynrei u leh pat em, u leh pat em kaei kaba ong u kpa jong u. Hynrei une uba ar pat u leh kumno, ba nyngkong te la rkhie bha mo u kpa la smile la ong to pa ngan leit. Mo pyni te u kpa ban ong na khmat khmat ban ong nga dei u khun ba kohnguh. Hynrei u kohnguh shisha? Um kohnguh em. Te dei namar kata ïa U Blei ruh, haba U Blei u kren ïa ngi. U Blei u kren ïa ngi da kaei? U Blei u kren ïa ngi da kaei? Very good. U Blei u la kren ïa ngi da ka Bible. Te haba U Blei u la kren ïa ngi da kane ka ktien, um dei tang ba ngin shu sngap ïa ka, hynrei ngi hap ban leh aïu? Ngi hap ban leh ruh ïa kane ka ktien. Amen? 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 Te ngin leit ban duwai ha kane ka por ba U Blei un pynlong ïa ngi iwei pa iwei ki khynnah, ym tang kiba shu sngap. Mo man ka por na ka por sha ka por phi wan sha ka jingïaseng Kids Zoo, phi leit sha ka jingshakri hapdeng ki khynnah, phi leit jingïaseng khynnah. Shi ïohsngew ne ym ïohsngew ne ka ktien jong U Blei? Haba phi leit jingïaseng khynnah ki shym hikai ïa phi kaei? Hikai ïa phi math, science ne ki hikai ïa ka Bible ne? Hikai ïa ka Bible ba dei ktien jong U Blei. Te haba don ba hikai ïa ngi, ka mut don ba pynsngew ïa ngi kane ka ktien, ngi hap ban kohnguh. Kynmaw ka jingrwai kiba ngi ju rwai. Te ngin rwai lang, ka ong kumno? Very good. Ngeit bad kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Shisha jingpha jingïaseng ruh kin shlei. Haba ngi ngeit bad kohnguh ïa U Blei. Sa shisien ngeit bad kohnguh. Ngeit bad kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Shisha jingpha jingïaseng ruh kin shlei. Haba ngi ngeit bad kohnguh ïa U Blei. Te ngim dei tang ban shu rwai. Mo, ngim dei tang ban shu rwai sngewtynnat ban rwai ngeit bad kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Ngi hap ruh ban leh ïa kata ka ktien. Ngin nang jingtap ti namar U Trai. Ba U Trai u long kumba ngi ong real, u long ba shisha. Bad ka ktien kawei pa kawei kaba u hikai em, ka long ruh kaba shisha bad ba myntoi ïa ngi haba ngi pynkohnguh. Ngi leit ban duwai ha kane ka por ngi baroh ba U Blei un pynlong ïa ngi ki khynnah kiba ngeit bad kiba kohnguh bad ba leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi kwah phi ruh ha kane ka por phin ïasnoh kti lem ban ïa duwai bad ngi ïa kane ka jingduwai. So everyone, join your hands and close your eyes. Ngin ïa duwai lang ha kane ka por, ngin ong Trai Jisu. Ngi wan ban ainguh ïa me. Me long U Blei babha. U Blei bashisha. Kiei kiei baroh ba me hikai ruh ïa ngi. Bad me kren lyngba ka ktien jong me. Ki long kiba bha bad bashisha. Trai ngi ainguh ba ngi ïohsngew ïa ka ktien jong me. Kumba kine arngut ki khun ki pynpaw ïa ka jinglong jong ki. Bad kumno ngi ruh ngi dei ban long ha khmat jong me. Kiba kohnguh bad kiba leh ruh ïa ka ktien jong me. Trai ngi duwai, pynlong ïa ngi ki khynnah kiba ïohsngew bad ba sngap ïa ka ktien jong me. Bad kaei ba ngi ïohsngew, kaei ba ngi sngap, ïa kata ruh ngin kohnguh bad ngin leh. Ngin ym long kiba arsap lane kiban shukor noh tang na khmat, tang da ki rmiang shyntur ban ong hooid hooid. Hynrei khlem da pynpaw ha ki kam. Hynrei A Trai, kumba me la hikai ïa ngi ba ka hooid jong ngi kan long hooid bad ka em kan long em. Trai, pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingmlien jong ngi, ba ngin im shisha ka jingim kaba pynsngewbha bad ba pynkohnguh ïa me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan da kaba ainguh. Kumjuh ruh A Trai, ngi wan ban duwai na ka bynta baroh kiba peit ïa ngi bad ba sngap ïa ka ktien jong me ha kane ka por. Men kyrkhu ïa ki ruh kumjuh, kin long kiba kohnguh bad ba leh ruh ïa ka ktien jong me. Lada don ruh A Trai na pdeng jong ki ha ka jingpang jingshitom, ngi pynbna ka jingjngem snam jong me kaban pynkhiah ïa ki na ki jingpang baroh. To ai ha la ka sngi ngin nang kohnguh ïa me bad ngin nang roi ha ka jingtip ïa ka ktien jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan. Amen. Ngi ngeit ha kane ka por haba phi duwai kane ka jingduwai, phi ruh phin ïoh shisha ïa kata ka jinglong kaba U Jisu u kwah na ngi iwei pa iwei. Ki bym dei tang kiba shu sngap ïa ka ktien ka jong u, hynrei kiba kohnguh bad ba leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka sngi, kynmaw biang sa shisien, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh ïa ka ktien ka jong u. Kwah ban leh ïa u? Very good. Ban kohnguh bad ban leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te haduh ngin da shem biang pat bad phi ha kawei pat ka ktien ka jong U Blei, ka jinghikai na ka Baibl. Phi dang ïai long kiba pule ka ktien ka jong U Blei bad kiba duwai ha U Trai Jisu. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por. Ngin ïa ong noh kumno? Bye. Verse for this week. kyrshan ïa phi ha ki jingduwai jong ngi. Phi lah ban phone ha kine ki number lane ban wan ïakynduh ïa ngi ha kane ka address.